Nongtrei ka KHDC nega sngi ka arpasatrik ujliu 2000 kila Pynkhuid ya ka Sawdong Sawkun Jong ka Ophis. Habaya keren badu ba Victor Rani ubadeu EM in charge ulai thu. Ba dangshen ulat ka jelaw la aya ka mohor ban menjur ya ka Solid Waste Management Cell Bill. Bat nakaliang ka KHDC hashwa ban pentrikam ya ka ni ka bill la pelong ya ka jing a jing hikai kumnu ban pentrikam ya ka ni ka an ban lan na ka jing bret pathari ki jaklia hagishnong ki thau. Dapat ka tingkong ka pa ba kaneka bill ka solid waste management bill ka ba ni pass ng district council lang san hi u governor bulan ni wala asan ya kaneka bill pada din kata wilayah Sawdong ban Nongtrei kani kamtame ban ai jin kunsyai hadis nong githau mo ba kaneka long ai no hadin balada asan ka ai ipun kop bor yaki ramba snong ba kila ban snai ki kendon fokus nong lor kini ki jimbret ya ki nyut na ki yeng kisem ban lum kumno ke kindalap ba kino ki ya persya ya kani ka anyo ka snong kila bandan kunar Shu la angru ba ka ni ka jik Pynkhuid ya ka KHDC ka dei na ka daw ba hakini ki khndiat por kalami hekilat pathai khubor ya ka jingja khlia jong ka council ka bala pelong yu uban hiar jurip ban lap hi da la ki jong ki khmat ya ka jingja khlia Ulo ang ruba ng nisya kamat Nongtrei ka council kin haban petngor bala dadon kinu ki babret pathari ki jabo jaban day ban pinshitom yaki. Penmi ya ka clipping baga district council kapun bahuri tak nak khamat sedin bat kidap bagi jabo jaban te hadin bunyi yo ya kan clipping na bagi under secretary jong ka sel waste management ilai jurit da khamat lajong bagi syam ya ka jing sisa. Ula kenturu ya Nongtrei ba kide ban sumar khut ya kani ka Jakatrei jongki ban light na ki jingpang jing shitom. Nakaliang uchairman ka Green Tech Foundation uba H ban Sawdong nonglang habaya krem ginong tho khubor ula penpau ya ka jingsngau kumen ba ka KHDC hadien ba ka Bill Solid Waste Management Cell kala long an ka council hashwa ban sedang pentrikam ya ka kala sedang shwa na po yeng ban Pynkhuid ban pensuba kani ka de ka nuksa ka babha ka babaro ki de ban nyabut lang. Tengah himarwe ngesimba kadai ka babha namar ba ka district council hashwa ba kan implement ya kan ka solid waste management cell ha ki snong ki thau bat ki district ki bahap apo put usam jong ka council ka sedang swada kan ki nuksa napo tampos jong ka council kabamut kumbang iong din ba abo pili e kuno kiat sedang swana la pai tingi de halor tak nongrem bani ai ke jing tersan bat jing trelang pura bat ka council